narum payu neoskum ka chananam daki padba ka briu neotar Unang yalam san perthai bat menteri ramba barim ke jela Dr. Didi Lapang hakasi baar ulapan benai karai ban chong thaj no kumunong ai but jang ka sarkar jela hakashi thi balapha show menteri ramba ka jela konrat ke sangma Dr. Didi Lapang ulong hadin ka jing perkhat bha bat da kamen sim ka jing sngongo ngapen benai ka jing chong thaj no nakakam kumunong ai but ka sarkar Meghalaya ulong ka jing yat lenti jonga hakaban sakri ki paj ba ka Meghalaya kalawan rengkat bat ki jing kala ngalayo i ya ka jingkiu ka jela bat ngas ngau sarong ban ya dan benta hakani ka jingkiu ki jingtenjo ki bangai kendo ki degi kabu bawan nari bat man ki mau mer ki de ki lenong bathamai jong ka jing hikai habang ai khublai khaddo ngakwa ban penpau ya ka jing sngongo na do ka mensim ya ka jing shania bat kalat kabal ai hanga nga i shadin tang ya ki parlok bai tre lang rei ya ka yeng ka sem kabala yeng rengkat bat nga haki jing e bat jing sngoba Sengobha priang ya kanika siti e nak kam jonga kublai sibon ya borok ki jingken mau Dr. Didi Lapang haka siti show menteri ramba